Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Hadian balami ka jing persya ya ka jing penya yaw gas pipeline na kaliang kaseng RBY DSO kalay ka jing kersyan ya kitray jaka jong kathany umden marman ki basya ngat ban penya yaw gas pipeline na kaliang kabor pulit jong ka police station nongpo menta kasengi ka arpuar tarik nailur kalakhot sumon yaw president katay kaseng uba Arnold Sengkli ban yakren halor katay kaman. Habakren syakilat pathay khubor hadian balami na police station na kaliang upresiden ketika seng ulayathu bakilakot sumon tangya upresiden Henry kitay kitray jaka kilawan hi ban senran lang yau ba Arnold Sengkli. Bad ulaong ru habayakren ketika jingkot sumon yau kadai kabami na kajing betha na ka office u deputy commissioner jong ka Ribhoy district. Hadin ba nakaliang ka police department deng ba ka Nongpo police station ngayo ka jeng tip ka ba menimit hay tu jan mide ba la syak hot yang na banta ka kam hak bede ba ka tu gas pipeline ka be yang ba Kariboy ke jengi di ngayo ka khobor ka bala pentip yang ba la phak hot yang na kaliang udisi nap da ban pensai halor ka te ka benta na ka daw la hot yang po police station nakai ka daw balay la khot nga po police station hatong la ju atem ban le ki kam sniu no ta jong ne company directly ngatip ya ne badik bala hukum daw disi ti nagailang jong pilit ki habat petip ya kata kadi ka kamram jong ki kamne ki jong bakala jong ki pulit andai baro kadi jong bakala baro kadi ka hukum ka buan nalor te ka bangas ngeu khya halor jong ne ha ka ba nga penpau hang ne hadin mengalak kali na kai kadau kila batai yang abadi na kata kadau dei na banta katu gas pipeline kabiat jeng ba Kariboy district te na kalang jongi ngilong tangki seng balang ki bayaram ya ki pajba habaki wan ut ya kaseng ngimban se banera beki ka aims jongi kalong banera be pajba ya ka kya kason pajba la da pajba ge ut kamut ngin susngam kamdo jumut bangilong ki seng balang ki seng na mata bantre yang ta kam pajba tiga bas ngulungo kalong sakwe ke bang sekuya ba hadin ba nagaliang jongi ngimiat London ya ka district administrative ngimiat London ya DC nagaliang jongi lembat kini trai jaka officially ngila de leja kendo yu ngila ayu ya ki jingtho ki citi ki bangi don ka jing persya na banta ka jing ya jong ka gas pipeline ngi klemiat London Henry nakaliang jungu tar hadu menta respon ya ke ka ba nakaliang jungi bat kaliang ginong rem ngi phai ke jingtho ya ke ka bangi don hang to hadu menta nakaliang disi respon andai ke ka bangasel ngo tang hai itu jing tang hai jing report jong ne company ka balu mala sisin ka don ka jingbe ki trai jaka ba dit khot ka seng ya kine ki company napo plasanga bakla ki ai report ekta uni DC upa Suman ban ya hapot hanan kata rakam dan ini official ngatarai kata di tangga report nak ini company usim kiapat balik usim kiapat dapat taki pajak nang senang jagar boy dapat taki das kiba syak yang ini kejengnya balik usim kia kaika kejengnya bau ban ya panbet betki habangil adon ki official tar ki bangila somit yu balik khot yang ini siapo office jungu banyak penbet yang ni banyak solve ni problem kibe kenduk pajba andai pak wan penban pak suman banapot hanan kata kadi ka bangnya nakaliang jonga ngasekuya tengah tarai baro gini ki nongbut jongaro ki sekuya yakta bagi sawan bat pensengan yang akan kapor ngapan remjur ya kan ke jingle hangame ke jingle bahe jong DC jong Kariboy district halor kan ke benta I kumba une Deputy Commissioner jong Kariboy district umdon ka willing umdon ka mon bantrai na benta ki pajba jong Kariboy ke jongi I kumba umdon ka mon bantrai na benta ka kya kason pajba jongi umdon ka mon ban ya keren badu urit uria uduk usuk kata ka diga
ka jinglong ka jung u ngatarai te nagalang junga ngak penremjur bat ngakar patjur ya government lada long ka bala nagalang jungi ngim sultanat ya udisi bondon lada udisi ubum trei nda pantagi pajba ngidon kam ayu u hapori boy ngidon kam ya udisi ubala ka communication jungu bat ki pajba kade bandlong ka bakalan ka kade kumbalong menta I kumba umni disi umlong wiling umdon kaman menteri nam tau pajba te nagalang junga hi ngapan pau ya ka ba ngam seula ban mundur ya kan ka jingkhot sumon hapot hanan bat ngapan remjur ya ukhli jong ka district ya ka jing bom sukha jong u ya ki kam barok khoi kam de ka jing persya kam don kano ka jing attempt to modar jong kam don kano ka jing attempt jong ban be ki ban show ki nri officially ni la last time ni lawan kendu jo hadin kata ngila pha xt hau cm district council ro nagalang jongi bat hau cm u konrat sangmarau ni ada pha ya ka city ka jing persya ka jing persngeu jongi balengi poi dong te namar ka jing bom sukha jong disi bom sukha na po administrative nang nena po riboy district kumbangala akeren menne kumbangala pensyai menne wali kan ka jabro khoj nagalang jongi upai ba ngilong doubtful ba ka company ka ba nangno nabar jelaki de khar ki nabar jelaki wanang ne ki wan deal direct ya ki pajba ya ki nong sustong ki babil ki deal maki direct hajing sha ka jing kwa jing kalong ka administrative ngidon la ka jong revenue department apa riboy district balai ki mla bani lang bat revenue hato udon ADM uba wan lang bat ka sorbe department jong ka district jong ka district head office jengi kawan ban sorbe ri lale lo dagini company kawai ka notice nagaliang ka office jong dising padi tat adu mentah por kata de kawai nagaliang jong ngi dawa ba dei ban shwa ban le kino project kino ki kenja kam ki basya habide ba bat ki jaka puta ki dei ban wan shwa lengba ka jing pensyai lengba ka jing yo ka jing menjur na ki trai jaka hadin bapila yo banyakran hane polis ni nagalang kan ki police station hadin mengila akren hajing sha ngi khot mene ngalo hajing sha ngi khot tang yo president jong ka RBY so ngim khot ya phiki pajba banwan kata ka digai ka jubam laki te henry ki khot yang henry ki pajba kinong but kimla ban sha kiwan ban senan lang tehadin mano ba khot kani kami ka order na podisi tehadin bangila ikren ni ki ong to lada don kano ka jing lada don kano ka ba phi atku don kam ya ka jing ya kren ya sutu don kam ka jing ka understanding hapleng utrai jaka bat ka company bat hadin udon untuk MPAS officer uwan ubatai ni hoj ula shimya ka inquiry hang tu di laong bahang tu baladon kino su pentip yang ngiru ngwan tang ba umdei ban krit kano ka kenja problem hang te bang nagana jungi ngim krit dia kata haba officially ngile justi kumno ngi krit dia problem kalmnon daga no ga jingi show kamdan ga no ga jingi dan haba kamdon kata balai la khot yang ite kalmdon kano ka tau te nagalang jong ngim dayo hiru ka jing pensai ka bapaka hang ne nagalang jong udon arklur SI paryong hadin ba ulawan uong ba ADC khot EP lengba ka company bani pan beja podisi khot udeng model sar ba pe ya kan EP khot nagalang jong ngim la ban peliang kan ya kan no pusing ki pajba jong ngi kiwan ngi kan mau por bangile podisi don baba bat ki khun ro mentar no di barabat ki khun tu ki thai kilong kemi ki don thai ni wan absolution mano ba don kam makini ki don kam kini ki pajba kata ga de jing kwa jing te nagalang jing ngim song la song klikti ya kene nginya chakamat bat ngila ya penbe ya program bangin wan baro kitra jaka lembat korgasan ngina na po disingim no ya kendo ya no ro ngin surawa ba de ban weng no mardor ya kini jing e jing pajba jing hite ka tangkota ka jingwan jungi ha kene ke janmit hang ne hapo police station kalong ya kemenwan senran ya i ba Arnold Sungkli
halor ka semua notis ke ba lapak syai na benta ka jingya kendu jungi ki pajba ngila banong ha ka ba ngi kum ki nong rep hang tei ki bedon hapo ki area jong ka umden ha ka ba ka IGGL kawan bat ketemu ban peniat yo paj gas ha ka ba da kila peniat yo paj gas na po ki jaka jungi mengi ki nong rep ngi melak ya ka ban penenkam syu ya kata ka jaka dei halor kane kanong rim bangi ki try jaka ngi ya persya ya kane ka jing temu jengki bat ban pen klanchu syu ya ka sur jungi ngi khot ya ka RBY DSO ya ka ban yarap na benta jungi ki nong rap dei halor kata kanong rim bakiru ki don khti te dei ha kata kanong rim ka bangi ha kane ka snir ngi wan ya ka ban senran lang namar ka ek ka balaja ka ja dei lamba jungi da ki nong rap bat ngim kwa bakum kane kanja da ka basai ngi kwa ban penpau lung bajung ki kumbang ila dep ya ka ban pha ya ki city bangi persya ngi penskeu ha kane ka por bangi ki dong rap ngi persya ya kane ka jing temu jong kane ka company ban peniat ya ne pipeline gas namar leda pi peniat na ki penjaka ki jungi mano ban ai ka bam ka di na benta jungi kumba piong ba uniat upat gas ka jaka ka dengde ki jungi ngi melak ban penenkam tirot sing sim ki pharang ki terwai u bon long sim tang ba long kum sim rau tre mengiru ka jaka ka jungi ladangi aya pi syuk penkam ba gade ki jungi ngi miok penenkam kan bentoy yu ngi kinong rap lung bajung pi ngi penpau bat ngi persya ba gade ka company kala lek palat bat dalilei ngim kwa ya kan ai ke jaka jungi namara dangi ai ki ngi da ngin bam ngi kinong rap ngi im da kabar rap kabar yang ku boleh sibun